Mass Bakhuid nginia duwai na kabenta kajingkut jingkia jong baro kibadan ho hospital kamtam gitu kibala syakta ha kane ka khlam balang bagajian sa jong abat jong pi komen ko para ki jo baro kibala ngat ha kane ka khlam kin yo jingkot ningi don mata bor banya site na kabenta kiwe banduai na kabenta kiwe de klempep ha kane ka klip mat ha kane ka Mass Bakhuid ngin duai na kabenta kata ngin long kibas bun ha karukom bensim banduai na kabenta kata ka jintumu de rangkat ba kata ka jintumu ka bangidon ngin duai ru na kabenta kine ki jintumu ki bala pha shangi da mapi iwe be iwe tingi duai hagane ga mas na ga benta ka mensim jongi teresa sotun ka jindap sisnem ga jingklat jugi menta ka sengi do
try on ai I gajin jataj bam jukut ngi duai na ka banta I Robert Henyauta I bansha sumar la shai hapo Apollo hospital hapo Guwahati ha ka por prash tangman step ngin ya site na ka banta ini meni para jongi ba inyo ya gajin ko jingkia o try jisun kta ai un penjem no ai ngi duai na ka banta I kong Margaret Henyauta mabairu insa sya sumar hagaju hi ke hospital hagasngi nengkong kebanwan ngi duai bobri rekendat ndon rangkat batki bakin yo no ya kajengkot jingkia hagane ke Mass Bakhuid ngin ya duai na ka bantau yo anis walang na ka banta kajengkot jingkia jungi rangkat ru kaying kasem I Joyful Mary Maulong berkerpang na ka bantai I Isa Wanda Maulong ibadan neng jingpang bau blade rekendat umpan koit noi I Ngidwai hagane gamas na kabanta I Euphrasia Kriyem Basan kajin tumujung I kerpang na kabanta I Himen jungi I Cecilia Kriyem bayin yo kajin koit jingkia ngidwai na kabanta Mark Warjri kamtam na kabanta kamansim mabla klat no jong I Perisita Warjri ngidwai na kabanta kajin tumujung I Ivorin Karmalki kamtam na kabanta kamansim mabla klat no jong I Anil Kumar Dey Margaret Karmalki, Kletus Karmalki, Marcus Karmalki. Ngidwai hagane gamaz na kabanta kajintmu jong I Evangelum koi. Kamtam na kabanta kaying kasem jong I kong Evangeline. Bat iba prangsengi walang. Bat kun kikti baro kinyo ya kajing kuno bletra kenrad. Ngidwai hagane gamaz na kabanta I Bilestar lengdo nong lai. Badru na kabanta I Melan Pitar bakin yo ya kajing ko jingkia ngidwai hagane ka maz na ka banta ka jintmu jong Sakarius Dakar kamtam na ka banta 11 nong cloud ibadan na pedeng ba indon na pedeng ka jing ko jingkia ngidwai hagane ka maz na ka banta ka jintmu jong Janet Sawar kamtam na banta ka ying ka sem jong Nandaris Warjri bakin yo ya kamet ka bakoit ka bakya ngidwai na ka banta Lebester Marbanyang Minyono ya kamet ka bakoit ka bakya ngidwai na kabantay rap lang basayo moit nang bamiiru in koit no kloy na kajingpang ngidwai hagane ka mas na kabantay ka jingtumu jong ikareme lapasan kamtam na kabantay susita kansay ba mi Lawrence ba kenyo ya kajingkoit jingkya ngidwai hagane ka mas na kabantay ka jingtumu jong Retalis Chalam kamtam na kabantay ka jinjat ha jong kamansim jong iba Westlin Lalu bat I Nelibon Chalam ngidwai na kabanta I Evergreen Soon kabadi kasngi kha jung I manta kasngi to blade rekandat ungkor kuye pi Evergreen pinahet nang san kajing I yoblay kajing tip YouTube lay kajing nang jing start ngidwai na kabanta kajing tumu jung Inisha lengdo kamtam na kabanta I Violet lengdo inyo ya kamet kabakoit kabakia ngidwai na kabanta kajing tumu jung I Andrea Kabangar kamtame na kabanta I bayay ne karbangar inyo no ya kamet kabakoit kabakya ngidwai hagane gamaz na kabanta I Sister Bonina Kim Yong ne FMA kabadi sngi kha jung I mendagasngi to blade rekandat ungkur kuya pi Sister Bonina pindon na beng kamet kabakoit kabakya pindangla manle shu ya ka go ya ka jing tha jong Jesus Christ an ben prang ya gospel jong u sha ki ben riu hasatla ka prathei ngidwai hagane gamaz na ka banta ka jingko jingkia jong I Gloria Vani Kharkongor Dolores Kharkongor Lawanda Listen Mary Kharkongor Balajob Mary Kharkongor Ibapan Hunlang Kharkongor Peter Kharkongor Vendra Sngi Kharkongor Maria Dominica Kharkongor I Albert Jala ngidwai na ka banta ka jingko jingkia I Richard Don Kupar Warjri ngidwai hagane ka mas na ka banta I kong Kathleen Lenra ba inyo ya ka jingko jingkia ngidwai hagane ka mas na ka banta I Jeremy Kharkongor ngidwai hagane ka mas na ka banta I Veronica El Nongbri lemat gikon gikti baro makin yo ya kamet kabakoit kabakya
Ngidwai hagane gamas na kabantai Teresa Warjri kabadi sngi khajung i doble trekandat ngkor kui bi Teresa Warjri pinyo agamet kabakoi kabakya pinang he nang san haga jintip riu tublei badru doble trekandat ngkor kui ya jintmu babha jongpi Ngidwai hagane gamas na kabenta baro ki member jongka OFS rengkat bagi kun kikti Father Tommy, Father Lamprang, Father Clement, Father Matthews bakinyo ya gajing ku jong blay na kamenta kamen sim jong iba welcome karmudai mat kamen sim jong ikong Red Sea nengnong kamen sim jong iba kraw kupar nengnong kamen sim jong ikong 1IT nengnong kong 1 pai nengnong bat Peter Renja bakinyo ya gajing jatait bam jukud Ngidwai hagane gamas na kabentai ba dainis nongrum Ngidwai hagane gamas na kabenta I dashisya siang shai ba in light na gajin janjar jin song si ben yo ekamen kabakoi kabakya ba blade rekandrat ngor ku kodo I ya gajin tumu ba bha jung I Ngidwai na kabenta gajin tumu ba karpang jong Gregorius nong dhar ba koridor man bhalang Eugene I ba dondor I ba shongdor I one job I Jasmine I Genosius Badru nam tak ying kesem jung Milianda badi Arun Ngidwai hagane gamas uhmen ko para na kabenta Eugene Lingdo kabadi kasngi khaju I menta kasngi doble trekandat ungkor kui pi Eugene pindon kamet kabakoi kabakya badru bapin he pin san haga jintip riu tiblei pin poi shaka thong kabapila tumu bapila angnod Ngidwai hagane gamas na kabenta ying kesem jong I Edil Trudis Lingdo LG Lingdo, Jeff Austin Lingdo, Nami Bante Lingdo, Marshall Khatangmau, Aquilin Lingdo, mat kaying sem jong pi baro bapinyo ega jingko jingkia. Ngidwai hagane gamas na kabantai Vidya Lingdo nong kendri, kabade sni khajung imenta kasni. Doble trekandat ngor kuye pi Vidya. Pinyo ega met kabakoi kibakya, pinyo ega jing sumar sukhaya noble trekandat, bat ngor kuye pi ben koi sha kathong kapi pilatumo. Ngidwai hagane gamas Naga bentaka jintumu jong Ibani Shah Mary Sun, Johnny Mary, Johnny Nongrum, Brian Fancon, Lavinia Mauto, Madu naga bentai Juanita Malnyang, Margarita, Robilda, Albina, Jacqueline, Valentina, Lim Sing Swear, Larry Kupar Jana Nongbet, Madu naga bentaka jingko jingkia jong Charles S. Dakhar, John Cecil Walang, Sophia Kurba, Badru na kabenta kamen sim jong I Defen Shabong Lim Sing Swear John Clet Swell Lengdo Nongri EM Karshandi Lari Kupar Jana Nongbet Botroyan Ahiki Gijinja Tait Bam Jukut Ngidwai hagane gamaz na kabenta kaying kasem jong ikong Deilang Shisha Sotun Badiba Coswell Nong Spung Badbaro ibahing sem ikon kikti kinyo ya gijingkar kujong blay Ngidwai hagane gamaz na kabenta iba Charles Dakhari Ibadon napdeng gajin shitom bo blade rekandrat no ay no iya gajin ko jinkia Ngidwai hagane gamaz na kabenta gajin tumu jong don borlang shabong na kabenta Maria Angelis Maslinas Imyong na kabenta I Skolas Imsat ibadon napdeng gajin shitom na kabenta kaying kasem jong I Angels Imyong balbaro gikun kikti na kabenta I Martin Joblangs Imyong ibadon napdeng gajin shitom bo blade rekandrat on koit no I Ngidwai hagane gamas na kabenta gajin tumu jong I Darisha I Vanilla I Vinky Berry Venetia's Imsat bat ibadon sap makdo boble trekandrad ngku ya gajin tumu jong pi Ngidwai hagane gamas na kabenta kamen sim jong I Loretta Karkungor I bakhat manem step boble trekandrad on ya gajin jatait bam jukut Ngidwai hagane gamas na kabenta gajin jatait kamen sim jong ikong Angeline Pengrop hagajin dap nyo polais nem gajin klat no jong I Ngidwai hagane gamas na kabenta gajin tumu bakarpang jong I Shidaris lungkoi bat kaying kasem doble trekandrad ngurkuye pi no IP ya gajin ko jingkia Ngidwai na kabenta ikong Teresia Masar bari kun kiksi ubaro bakinyo ejin sumar jinya dano ble trekandrad Ngidwai na kabenta I Emma Risa Masar
tam na ka bantau kun ubatrei hospital bo blei don kat bat I undi sumari ngin duai ru na ka banta I kong Nancy Masar bat iba aliang star khar sotun ikun kikti baro bakin yo egajin sumar sukher bagajin karku no blei try kan rad ngi duai na ka banta ka ying ka sem jong ikong bibiana marbo ibahing sem baro bakin yo egajin sumar sukher no blei jing karku no blei badu na ka banta ka ying ka sem jong ikong Monica Shanpru ngi duai na ka banta ka jing ko jing khia jong I tei borlang marbo I Badru na kementai Rosa bapen tengen Daron Viani Shanpru I Rishel bapen kemen Shanpru Bolbret rekendat Ngurku Yaki Ngi duai hagane gamas na kebenta Iba Eddie Clement Karmalki Iba laklat nak arpu nai teri jong nai March Nai leber Onyo ya jinyo tight bam jukut Ngi duai na kebenta Usam borlang Karlor Bolbret rekendat Sengon sengap ya kajing duai jongi bat inyo ya ka ba inpoi sa katong kabila angnot ngi duai na ka benta kine gijin tumu harum na ka benta ka mensim jongi Angeline pengrop Celestina pengrop ngi duai na ka benta ka ying ka sem jongi Kathleen Mary pengrop na ka benta ini kita Ibadon Shabar Kari Public Rekendat Sumar Sukari Na Kabenta I Lucencia Rani Lorencia Rani Maki Giru Ibadon Shabar Jong Jela Public Rekendat Ngurkui Ki Yunidai Ki Ngiduai Na Kabenta Ka Ying Sem Jong Mary Beatrice Pengrop Parikun Kiksi Baro Public Rekendat Un Sumar Sukar Ri Ndai Ki Nai Haki Bijing Ko Jingkia Ngi duai hagane gamas na kabenta kamansin balaklat no jong I toberning marweng lakentiu marweng tiriar marweng I deling nongrem bakinyo ya gajin jatay bam jukut ngi duai hagane gamas na kabenta gajin ko jingkia jong I Donald Fancon kamtam inyo no ya ka jingkoi haga kmat lembag jinya sai jungi blade kendat ula benlek ki kampla ngi duai hagane gamaz kapang na kabenta ka jingko jingkhia jong I diliti marweng splincius walang the bester marweng there is Mary marweng Paul Muse marweng Guinness Star marweng ngi duai hagane gamaz na kabenta I riches san khongsit kabade gasngi khajing I menta gasngi to blay rekendat ngkurkui pi unrin sumar undai pi pinhe pinsan hajing I yo blay pada hajing I gi parabriu Ni duai hagane gamaz na kabenta kaying kasem jong ikong Sofia Kongsit makin yo kamet kabakoi kabakhia ni duai kamtam na kabenta Tony Lambert Kongsit walan hapdeng jin sumar hana saret bolbet rekan rad tai yo kajing koi ni duai na kabenta David Randolph Kongsit pamairu inyo kamet kabakoi kabakhia ni duai hagane gamaz na kabenta Jennifer Maris Imli ba mairu inyo no ya ka jingko jingkhia panin light na ki jins new jong ganek perthei ngi duai ha ganek maz na ka bantai Jacinta Carsentiu padi Charles Jerwa li khun kiksi baro bakin yo ya gajin sumar gajinya dan no blade right kan rat badru bakin blade kor khui ki ya gajin tumu baha jong ki ngi duai ha ganek maz na ka banta I Mario Hansel lengdo ka badai gisni kha jong I menta gasni to blade right kan rat kor khui pi Mario Hansel pin he pin san hagaji I yo blade ba ti I parabriu ba pin poi shaka thong ka ba pi pila angnot ngi duai ha ganek maz na ka bantai Mickey lengdo mau plang ibadon na pedeng ka jin shitom bo blade kan rat ukta ip pin koi no ila ka jin pang jong pi ngi duai ha ga nega mas na ka banta ka ying ka sem jong I John Torres Maulong bat America Dakar ngi duai ha ga nega mas na ka banta Ezekiel Shangpliang ka bading sngi kha jong I menta ka sngi to blade kan rat kor kui pi Ezekiel pin he pin san ha ga jin I yo blade bat ru to blain kor kui pi pin poi shaka thong ba pi pila angnot ni duai na ka banta I Michael Carsati bo blade kan rat kor kui pi ya jin tumu ba hai jong pi ni duai ha ga ne ka mas na ka banta ka ying ka sem jong I Dali Warjari but I wan sing moto I kun gi ti baro kinyo ya ga jin sumar ka jin da na blai kin light na ka pang shi tong
ngidwai haganega mas naka benta kajinya dayo jong blay yai Dr. Bibiana Kanti badru naka benta kaman sim jong Jeremy W Kharkongor haga jindap nyobanai gajing khlad jongi doble dragon rad ai I gajing thai bam jukut badru naka benta kaman sim jong kong Lilian Fankon haga jindap lai banai jong gajing khlad jongi doble dragon rad ai I gajing thai bam jukut ngidwai naga benta I Vidialin el nong kendri kabade gasngi kajing I benta gasngi doble dragon rad ungkar kuy pi Vidialin pen he pen san haga jing I yo blay pen poi shakathong kaba pi lat angnot ngidwai haga ne kamas na kabenta gajing tumu jong ini himeni para jongi iba syam klem syam la thok karteng lambar bakut jiroi wei kendai san nyo iwei ngidwai naga benta jong pi naga benta ka jing angnot jong pi naga benta ka jing tumu jong pi doble trekan ran ko kui pi ya jing tumu ba baha jong pi ngidwai ro naga benta father Peters Imli uparish priest jong ko umden parish bade yusni kha jing benta ka sngi doble trekan ran ko kui pi padar pin yo ya jing yoda jing sumar sukher no blay bat pinangla bantri shu ha ka bri so wine jong kan rat bat na ka benta ka jing pin im ya ki fight pen driu ngidwai ha ga ne ga mas ru na ka benta ka jing tumu jong I Bibiana ka ka jing tumu jong I Mewan Limdo ka jing tumu jong John Maulong ka jing tumu jong I Mildred Yauk Niao ka jing tumu jong I Bidalin Nongkendri ka jing tumu jong I Karshan Shangdiar ka jing tumu jong I Mary Nisha Dingdo ka jing tumu jong I Rimiki Nyangti ka jing tumu jong I Larihun Warjri ka jing tumu jong I Juanita Malnyang ka jing tumu jong I Dona Keje ka jing tumu jong I Rebecca Ka kamtam na ka benta I Rebecca Baltasar Terniang Bidona Ka Mona Lisa Amisha Mary Maria Dominica Clara Wan Roy perkat lang Bibiana Astar Nongspung bakin yo agi jingko jingkia ngidwai na ka benta jing tumu jong pi Dapi Grace Mayong na ka benta ka jing tumu jong pi Res Filda Karwar na ka benta ka jing tumu jong pi Rob Rike na ka benta ka jing tumu jong pi Daffy Grace Mayong na ka benta jing tumu jong I Susi Dora Sina na ka benta ka jing tumu jong I Vinicia Carsano Dorin Henyuta ka jing tumu jong Alistair Bardan ka jing tumu jong I Josh Karshiyeng ka jing tumu jong I Daffy Kir ka jing tumu jong I Barisha Melim Umlong ka jing tumu jong I Bakodor Malnyang bat kiwei ki bapha engi hakin chat box man ma ban pule menta do ble te kandat ngor kui pi baro komen ko para menta dongin nyayang baro ngin ai kanam ko buram yo ble ngin khot ngin weri u won kor ku ya ga jin tumu jungi non rangkat ngi khamtam ha ga ne ko por ka bangi yo mat ya ga ne ga ji e ha ga ne ga jala jungi dongin pen kentang ya ga ying ka sem ngin pen kentang ya lade ngin pen kentang ya ga ne ga jala jungi ha kecil sumar sukher jong blay rangkat lagi ne jin tumu baharo do ngin nya pai menta cha ka duan jong try so bayang baro ka number line spa live punyo One but one money. You try to play joinga. To I can don't get come on join me. I try hello joinga. Come on join me. Come on join I can long. Lada me mon to I can long. Benta kasngi Sud Bakhodia Haki Ben Rukaling Toteyala
ha gagateng upa badhau khon badhau men se makhoi Amen. Getting a jungu try jungu Jesus getting a jungu blay lamba getting a slog jungu men se makhoi kandon ringkad bat pi baro Kabat Piru. Kopa jungu blay menta kasngi u Philip u kli na engiyo ya kijingbam ban psa ya kikatne ki breu hakine ki sngi barakhot kinong elam jong ka parthei kinong elam jong ka state jungi kikili ya kane ke jingkali ban mangi wei pai wei na engiyo ya kijingbam ki babon ban psa ya upad jong kemlang salang Henry Philip ulaklet ba ujisu udon hangto ke ga badon kam yangi yakinong elam jungi kalong ban khodlang ye ujisu ban don lang ha ga jingpsa ya kipa jungublei shwa bang interwa yakne kamas put ha kane ka singi thodeng tongani pan ma bi kilai kilet jungi khamta me ha por bangim khod ye oblei ban don lang ha ki kam ki jam jungi Ko hanmen ko para tongine kubur bangilong kinong pop khnang ban long ki balakre ban le niam ya gi ching maya bakhoi nga phla how play badon bor pari ko hanmen ko para namala ko shibone dage ban duai na banta junga how try play jungi Ublay badon bor baron isne yengi padandala ma biki pop jungi on yalam yengi shagajing embom jukut Amen. Go try to is name Go try to his name. Go Christ to is name Go Christ to his name. Go try to is name Go try to his name. Tong in ya duai Go blay Ko jung kermen bergajing syai basngur jong kido no jungi. Ngi kerpat red yame tukta e kido no jungi. Bangin la banterwa hame ya gajing duai gababid dor. Ban ainam yame barabor. Da gajing penpena day hok ya gajing yero yame. Da try jungi Jesus Christ ukon jame. Uba em basan sharan kat ban me barumen semakoj uway ublay junom la junom. Amen. Kajing pule benengkong. Kajing pule nakikam jongki apostol. Ha kito kisngi. Kalalong kaba ibit haki apostol bat haki temen kisan. Lembat kabalang barok kawai banjit yaki rangba na pedeng jongki bat ban pha yaki sya Antiok rengkat bat u Paulus bat u Barnabas kila pha ya Judas ya u Balakhot Barsabas bat ya Silas kirangba bapau khmat ha pedeng ki para bangait lembat kane kasithi harum ki para bangait ki apostol bat ki temen kisan ki ai ke jing khublei ha ki para bangai ki bana ki gentle ki ba shong ha Antiok ha Syria bat ha Cilicia namar ba ngileyo singau badon kato kat nengut ki briu na pedeng jongi ki bala penkul mar ya phi da ki ktin jongki da ka ba penkul slai ke jing mo jongphi wat lang ngim shim lapta ya ki kala ibit yangi ha ke jing ye kendu lang banjit ikirang ba bat ban pha yaki shapi ringkat bat ki ba e jongi u Barnabas bat u Paulus ki breu ki bala khindu yala ka jing im na ka banta jong utrai jongi u Jesus Christ te kumta ngi pha shapi ya u Judas bat u Silas bakin ye thu api dalade yaki ju ki e da ka ktin naba kala ibet ha umsim bakhoj bat hangiro ban penkit happy palat ikine ki badan kam ba phin kindia nakata kabala terwa haki blei thau bat nakasnam bat nakata kabala penyap da kaba syuk khrwai
bat to kier na kerukom ya poi kha bala adong lada phi sumar yelade na kineki eki e pinle bha shibun khublei kumta endala pha no yaki kila lei hier sha Antioch bat haba kila lumlang yaki reungei baro kila ai yakashithi haba kila pule yaka kila sngokmen nakabanta kaching penslor kaktin jong utrai Gis gango yao play. kachubab jongphi ngan yaro yame a try hapdeng ki pai benriu ngan yaro yame a try hapdeng ki pai benriu kadono jonga kalakloi ublei kadono jonga kalakloi ngan serwai kajing yaro yame khi joj ko mesim jonga khi joj ko maran thing bar kadoi tara ngan kersiu yaka step prangap ngan yaro yame a try hapdeng ki pai benriu Ngan ya ro ya me a try hapdeng ki jait ben riu. ngan yaro yame a try hapdeng ki pai benriu hapdeng ki jai benriu ngan rwai ki sam hame naba kajing isnei jome ka kot haduk ki beneng bat kajing shisha jome haduk ki sahed beneng long ubal kentiu burom ko blei halor ki beneng ai bakaburom jome kanting shan hakaperthei ngan yaro yame a try hapdeng ki pai benriu Ngan ya ro ya me a try hapdeng ki jait ben riu. singabhayang nga khod ye phi kilok ong utrai namarkat ka ba ngalayo sneu no pa jonga ngalaye thulod happy utrai undon ringkat bat phi Regat bat piru. kajing pule nag gospel bkhut kat ko muyo anis Kabram me ko try. hagata kapor ujisu ulaong haki paidba omdon ubala banwan shana lemda ukpa uba phayinga ukring yapi but nan sapin mi phat yapi ha kasngi gaba khadu latho ha kinong yathulupa but yaki baro enda hikai do blai kat ubayo sneu but ubalayo kajing hikai no pa uwan shana te hagata kapor kiju kiletaine paramaki ki ong kumno uni ubreu ula aban ayengi yakado bangin bam hagata kapor ujisu ulalet shachileng kaduriau Galilea ne kaduriau Tiberias but upad babon ubabod yeu
namar ba kilayo iya kidakishin giba ule ha gito giba pang shitom ujisu ula kiu halor ulum bat ula shong hangta bat la kisenran te kapaskha kajing khawai ki chu kalajan nangta ula khme yala ki khmat bat haba ule iya upat belin ba wan shiu ujisu ula ong ha Philip na ngila abantit kpu khnang bakine gi briu ken dobyo bam ula ong ye kene bantin jo yu namar ma u ulatip kumno un sale u Philip ula jubabi u ar phaudinar kam padap sate bantit kpu uwei ba unyo khndiat uwei ne kisanran jingu Andreas upara jingu u Simon Petrus ul ong ha u udon uwei ukhna hangne ubadon santli gikpu barli pat artli gidokha Henry kine kinlong ayu habdeng jungi katne ujisu la ong pha shong e kibreu ladon shibon uplang hagata gajaka kumta kirangba kile shong hangta kile don kumba san hajar ngot te ujisu ula shim ya kita kikpu pat anda ula deb aingo ula sam ki ha kita ki bashang ula le kumju ya kidokha katba kidang kwa bat anda kile bam hado bandakadang ula ong haki senran khari kilang khot ling khai gi batam omde ban pinjai wat khandiadro kumta kila khari ki baro par kila pandap khat arshan da kilang khot ling khai na ki santli ki pu barli ki batam pat ya kito ki balaya bam haba ki pajba kilo I yakane kadak kashin kaba ula le kila ong une ude shisha onong ye tholupa ubade banwan sha kane kaperthai haba ulio I bakin sawan ban ring yu da kabor ban pelong siem yu ujisu la phetbiang shalor lum tang marwehi the gospel jong utrai Kajing ro ya me ko Chris. te ko parakasan kumbang yos ngeu menta ya ga gospel ba ujisu udon kam yangi tanggi kam gibarit kumba u Andreas ulai tho ba utau khna udon santli ki pu bat atli gi dokha hagikam junggi apostle hakini gi singi pule shphang u Gamaliel udai ubreu ubastad ubreu ubashamphang ubreu ubashlor bat ubreu uba kloy banwad yega jingshisha utip yega jingshisha uwad yega jingshisha bat udon gata kamansim gabashlor ban kren yega jingshisha bat uong ya kita kibreu ge badon hagador bar hagasan hedrin uong ba ladang ile ladaki kam jungi kolong bangile persha ya ublei ngimla ban le ngimla ban le persha namar ki senran jung jisu kile ya ka kam jung ublei te kopara banget hakini gisngi ngidon kam shisha ban duwai na gabanta kinong yalam jungi khnang bin yo ka jing start na ublei pakin yo ka jing shamphang na ublei bat ba kinyo ya kata gajing shlur ban kren ya gajing shisha bonsin kinong elam jungiro hage emlang salang ki shate bon ki ginjri bat kidon kam shisha ta kamansim jung gajing shlur ga bawan na ublei ban kren ya gajing shisha ngiduairo na gabanda kinong elam giba yele aprisha ya gajinge jong ublei ya gajinge jong gabalang ba bakin realize ba kimla banele percha ya ublei tingi duai kerpang na gemta kinong elam jungi kinong elam haga state jungi bat ka point ga bakhado kalong ba ngi barok khoi ngi wat de ga jingshai ngi wat de ga jingstart bat ngi wat de ga jingshisha haga ne ga jingwat jungi ngi don kam ya ga jing shlor
But kani ke jing slur ke ban wan na Mass Bakhuid ke ba wan na ublay. Kumba u Andreas u ong yo Jisu ba ngidon uwe ukhna hangne. But lingba jung ne ukhna ngila ban ki kam ki bobon. But bun sin ngi bakat bangi haban le ki kam ki bakraw. Ngimdon kam me kata ngidon kam tang santali ki kpu but artali ki dokha. Isang nangta omdai san hajar not. Ti u Jisu kwa ban ong ingi ba stang ino ikam ibarit barye panirap ia ki bado ki batoy wala ladong kakam ga barit henrei ladangi khot ye u Jisu ngila bane abun ki kam tingi duai ko prakasan ha kane ka Mass ka Bakhuid naga panda ki nong elam jingi bakin khot de ka jing start jingu blay bakin le ekano ka kam ling baga jing start jingu blay pat ngi duai ro naga panta jingi pangi krane ga jing shisha pangi nuwa de ga jing shisha ling baga jing don lem jang Mass Bakhuid en yero yau Jesus Christ Junom la junom. Amen. Kana barjing terwa lais pa ribu pra. Choi jing im jong ai ti lut yara de ame shimbaro kisgi jong bangan raya royame shimkine kikti jong bangan tretang dajing yame Jatonya Nangareya Rabyami Shimkane Kasujona Bangan Waya Rotang Yamehi Shimka Bor Perkajona Bangan Kitang Yamehi Shimkas Pakap Saru kam dega jonga kahajar jonga mede Deus Christa isene to duai ko para bagajing knya jonga bajung pi kalong ba pdeng hun hau blay pa badon bor baro To try priang jingnya na kikti jong pi na benta gajia ro berkabruam ka kateng jong u gajimen toy ye bade kabalang Bakhuid jong u baro kawei ha gajing isne jume ko troa ngi kerpan to pdeng ye gajing troa jong kayeng ka sem jume ba hapo gajing era bergajing eda jume kan omdu no lano ya gata gaba ngilayo pdeng Pat bangin yo ya ki kenja yem mensim bane jinom ngi pa ne kene dau Chris utrai jongi Amen. utrai undon ringkat bat pi Rengkat bat piru to kentiu yela ki donut Ikan tewe ki shall try to ngin yangu you try kan rat ublay jongi Kasyang hok bat kadei dashisha kachang hok bat kadai kalong kadai ti jongi bat gaching pan emengi haman lagi por bat ki jaka ban aingu yame kokpa Bakhuid tam
Lingba akon ba it jami u Yesu Christ balong kaktin na gaba mila tau ya ki baro ya uba mila pha shangi kum unong pen bad unong suspa uba lalong do da umen sim bakhuid bad yol bala kha na ga thei soti kat ba udang pendep ya kamon chme ula penyo hame ya upai bakhuid ula pier ya lagi kti haba ula sha shitom khnang bo undup that no ya ki saite saikum jong ga jingyap pat un pen pau ya ga bor jong ga jing me pat te na mar gata rengkat pat ki angel bat ki ru khut baro ngi pen bana ya ka borom chame kat ba da ka we ka sur ngi ong da shisha melong bukhut ko try ka thame jong ka jingkhut baro te na mar ka ta ngi gar pa de me tu pun khut pun kan tang ya kini gi jintarwa jami te ka ba pha yo men sem jme kum ka jer halo jangki pa kan dup ka la long yangi ka met bat ka snam jangi jong try jami u Jesus Christ hakapor bala dino yu badala ka mon sngu bha ula prengi ka jing sha shitom ula shem ya kupu but dagaba aingo yame ula kte ya u but ula ai halake sanran u ong to shem but to bam na kane phibaro namar kane kolong kamet janga ya gaba NIT na gabanta jangphi hagachu karu komendala yabam ulashim ye ka khuri badga ba aingo biang ye me ul ayaka halake sinran uong to shim bato di na kane phi baro namar kane ka long ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bom jikut ye ga ba en me na ga banta jong phi ba jong ki ba bon ye ga ban ma bi ki pop to le ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing e nong pen jong ka perthei pen yangi nama de gading phna bar ka chimi pa jong me mela pen lai lo yangi namar ka ta ngi ge pen manta ye kajing ya ban chimi pa chime ngi trwa hame ko trwa ye pu jong kajing badi ka khurui jong kajing pen ngi da aingo aidam namar mala nyau ngi ge babit ban yang akhma chime pat ban shakri yame dagabas ngeuret ngi gerpa de me bangi ge bayo banta ha kamer be kasna mukres ngin long ge bapene teli ka wei da omen se makhoi to kan mau ko trai ka balang chme ka bala phreng hasatla ka parthai pato penjana ya ka ha ge ching e rong ka bu francis uk pa ko chungi ki bishop bat baro killing do to kan mau lam ro ya ki hinman ki parashin rang bakan thai ki bala yo the da ge ching kerman ye ge ching me pat
Padia baro ke bala khladno haga jing isne jungme to preng yaki shaga jing shai ka khmat jungme to isne ingi baro ngi kerpat eme khnang barang kat berkemaria thesudi Bakhuid ka kmi jung ublei ki apostol Bakhuid u Joseph Bakhuid bat baro ki rukhuid ki bala pen sngo bahaya me pateng la pateng ngindub long ki babit ban yo bentalem haga jing embam jikut pat bangin ye robat pendon borom me daw khon jungme u Jesus Christ Da'u lembadu badhau kan long hameu blake pa badan bor haga jinga long ka wejing men sem Bakhuid baro ka boram ga jinga ro junom la junom Amen. kumbala hukum yangi da onong panem bar kumbala hikai ngi de kaktinu blay ngi nud ban ong ko pa Jungi ubah beneng kan long ka Bakhuid keteng jome kan wan ke hima jome kan long komon jome haga kedeu ubah beneng to ai menta ke jabam jongi ke bahala ke sengi batu maringi keringkang jongi kumbang irungi mabaki bales niwingi barwada lam isya ketimpen shoy henry to pelai ningi nagas niu to pelai ngi ko try ngi kerpat nagijing sniu baro haga jing sbon chomet a jing suking sane ki sngi jungi khnang bada ga jing rap ga jing isne chome ngi laj baro bor na ka pop par bengin yo jing rap ngi jing jar baro pat ka bang nang ak khmelen ti ye ga jing kermen Bakhuid par ga jing wan pat jong unong pen em jongi u Jesus Christ namar ka jome long ka hima ka jome ka bor ka burom junom la junom go try Jesus Christ me balong haki apostol chome kajing suk nga e api kajing suk jonga nga ai api wat peji gi pop chungi henry kajing e jonga balang chume but hagajing spon chume to ai haka ye kajing suk but kajing e tali ka wai kat kum kamon chume mame uba em mobat basan sha junom la junom amen kajing suk utrai kandon barabor ringkat bat phi ringkat bat phiru tonguni atruwa ye ga kajing suk iwei ha iwei pat ko khon lang bro jong ublei me uba kin no ai ki pop ko perthei to sngau seneingi ko khon lang bro jong ublei me uba kin no ai ki pop ko perthei to sngau seneingi ko khon lang bro jong ublei me uba kin no ai ki pop ko perthei to ai jing suk yangi hakme ukhun lang broad chung ublay hakme ubakino iya ki pop jong ka perthei suk kito gibala khot sega jing khawai jong ukhun lang broad ko kin rat ngam shong hok bamen wan rong hapo ka ying chonga henry shu ong tang de ka tin bat kam sim chonga kan sikhia hi komen ko para kapor kala de yangi bengin diang yau jisu hakarukom bakenjamen sim hakajinjar jar jong ka dunut hakajinjai jai jong ka men sim jong jing mo jing barkhat tungin khot di u ban wan hakadunut jongi hakamen sim jongi tungin ya duai lang ya kane kajin duai communion men sim ko jisu jonga ngangai scam ba medon teli ha ka sakramen Bakhuid tam kaduan nga i yame na lor ki e baro
Barangat rang ba men wan hapo ka men sim jonga. Namar ba men ta kumne, ngamla ban priang yame ha ka sakramen bakhuid. Tuwan hapo ka donut jonga, ha ka jinglong men sim. Ngapiam yame hala ka donut, bat ngapen yaso ilade bad me. Wat sya bangan klat syu name. Ngi i yame ku Jisu. Ngi ro yame. Ngi pendon burom yame. Ngi sngongu yame. Namar lang ba kasnam ba koridor jong me. Mela ai jin im yangi. Mela siu spa yangi. Kublay si hajar ngu try kan rad. Na kabanta ka nega jin i. Kabaladap miar ha ka jin im jongi. Ngi kerpat ime try kan rad. Tupelong yang ngiru bangin i yame kumba me mela i yangi. Ngi sngongu yame. Na kabanta ka jingker ku baro aki bangela yo ha ki neki sngi ha ki neki tayo ha ki neki benai. Ki kampala ki bamela le ha ka jin im jongi na kapor siya kapor. Na kata ka daw try kan rad ha ka nega kelip mat. Ngi kwa ban yaro yame. Ngi kwa ban sngongu yame. Ngi kwa ban pentip siya me. Da ka tunut kabasngur bangi i yame. Kumba melapsai kisan hajar ngut try kan rad. Naki ar hajar snem man shua. Ngi iskem ba menta kumneru men psai yangi. Men ai hangi kajing bam. Kam tame kajing bam men sim. Bangin kedang try. Hawaj wat langim la ban priang yame ha ka sakramen bakhuid ha ka Eucharis bakhuid. Pendap try ka donut jungi. Tup sai yangi. Dongin ya pai should try kan rat akan ya kelip mat. Won sai ngi. Dau kupu jong kacing im. Dongin ya duai. Ngin ya kerpat yu. Da ka bang yar wai lang ya akan ya kacing ruai. Lap sai yangi. Kanambar an spa pra.
tong ini aduai to nang pe nang sharai ko trai ngi gerpat ya kito kiba mele pelaj im da gajing e jangme ba kumba la suspa eki da gajing shashta mukhon jangme kinla banyakmen ha gajing me pa jangu ngi pa ne kene da Chris utrai jangi Amen. utrai undor ringkat bat phi Ringkat bat piru. ublei badon bor baron gur khuye phi ukpa ukhon bat ho men sem bakhoi Amen. tole suk pen banai ka khobor ba bha jang utrai Is ngamu yaw play. Kanambar chispa sau pipra. Skakadonut bakhuid jong utrai da kajing ika ko lagi kun kajing jamnu nangato hikai long bas ngarit bas pun Right burom yakadonot bakhuid bajini basngona krungkatuy yakajing mong baang wat penbian dakajing Kaburom hakpa badukun banam sim bakhuid. Walalong haban kong kumjuman tabat bor junom la junom. Amen. Koordinat bakhuid tam jong Jesu. Dois nei. Komare kono irap ki Kristan turuan ke banta.